dei 431. Te ka ïaphiah ka dei 3 kilo 430 gram. Kane ka dei ka prize kaba nyngkong ba la ïarah da ine i ma. Kane 16 lak tyngka. Pisa kaba 16 lak tyngka. Te ngin shim jingshiim ïa phi, jingshiim kali, te nga ngeit ba phin ym shu ei ei. Te phi sah shano bah? Sah ha Umnarem. Sah ha Umnarem. Ka Umnarem. Umnarem. Umnarem, Umnarem. To kane ka pisa 16 lak, lada phi nang ban business lane phi nang ban pyndonkam, nga ngeit ba phin sa kylla long malik mo. Te ka long ne em ban pynmih YouTube ïa phi? Ka long mo, ba dang bah de um lei lei. Ba ïoh de, ïoh de, ba dang ïoh de hok. Ka long lei. Te shim kane ka pisa jong phi, 16 lak tyngka. Te 16 lak mo, 16 lak. Shi byrni. Te don shi teng byrni. Phi sngewbha? Phi sngewbha? Te phi da hun mei, leit ñiew hangtai ha office, ban la ñiew ngi da ka machine, lada phi hun rah ïa kane ka pisa sha ïing bad ki khun ti. Te sngewbha sa leit sha ïing da ka jingkmen. Ta, ne u nongjop mo champion ka sngi hangne Madarangskhen. Ïa wan kane mo wan khwai. Oi, wan bun. Oi, wan bun te. Sa la sha wan bun ïa ka wan ïa mo beri. Lam wan. To wan ïa ki ïa sa sekolah tu. To. Wan thep pisa sha ha bank, to sa wan biang wan khwai. Tiket number 2447, ka jingkhia ka dei 3 kilo 184 gram. Te wan. Oh, ne ruh dei paralok senior bha ne ruh wan. Ïa i ba man ka por u ju wan khwai ne paralok. Te phi sah shano bah? Umsaw. Umsaw aïu? Umsaw Tlang. Oh, ine sah sha Umsaw Tlang thaiñ Eastern West mo, hap Eastern West. Te kane wan kyrpad ba ar, te ka pisa kaba dei 7 lak tyngka phet. 7 lak tyngka ka kyrdan kaba ar. Te ine paralok ba wan ba pro bha ine, ba senior ba ju wan khwai man ka por nga ïohi ïa i. Te lada phim hun ïa ka pisa, sa leit kheiñ hangtai ha machine ka don hangtai jaka. Ïa ka hangtai. Te lada phi hun ka sa ïing. Ne liang jong ngi ngi la kheiñ bha ïa ka pisa. Kyrdan ba lai, tiket number 21. Ne dei la wan mut jaka lypa namar ithuh ïa kumba tiket 21. Te ka jingkhia ka dei ka dei 3 kilo 159 gram. Na ka pung kaba san. Wan. Ba lai. Slap, te une tang ba ha pisa ngi hap ïa trei. Ïa sum ti kum ki sniang ruh tang ba ha pisa ngi ym salia. Te ka jingkhia ka dei 3 kilo 159. Te shim kane pisa 2 lak. Te ka dei khun sa shong tu khit barit shong ne ka kheiñ. Te pisa hangno bah? Sa Mawkyrwat. Ne bah sa sha Mawkyrwat, ki Mawkyrwat ki dei ba kata bha ha ka liang khwai namar ba man ka mission ki ju rah bha ki nong Mawkyrwat. Te nga ai khublei ba ki nang ïoh shuh shuh. Nang don nang ruh nga ngeit ba iwei pa iwei kin sa ïoh beit ïa ki prize ha man kita ki khwai. To, ka leit suk. To, wan 9 gram. Ka jingkhia ka dei 3 kilo 59 gram, u tiket number 2950. 2950. To, biang. To, biang. To, ai pisa. To, shim ka pisa lada phim hun. Kheiñ hangto. To, wat ym shu eh lada shakti ruh nga ngeit ha kawei pat sa ïoh hei ki. Ne dei kyrdan ba saw. Sah hangno? Ne ruh sah sha Mawkyrwat. Nga ong nga ong ne ba kata bha sha Mawkyrwat. Te wan.